Ki nongïalam ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, South East Sohra Circle. Ha ka 1 tarik u Nailur 2025 ki la leit ban ïakynduh ïa u Sordar ka Hima Mawlong ban kyntu ban phah shim khia halor ka jingïoh buhai shnong ki briew kiba nabar ka jylla ha kane ka hima kaba don ha ka jaka khappud bad ka ri Bangladesh. Hashwa kane na ka liang ki nongïalam ka HNYF South East Sohra Circle ki la leit ban jurip ïa ki katto katne ki shnong khappud ha kaba ki la lap ba don haduh 500 tylli ki longïing jong ki briew kiba nabar ka jylla kiba wan buhai shnong ha kane ka hima, katba ki trai jylla ki don tang iwei na ka 100. Haba kren ïa ki lad pathai khubor, u Bah Banjop Khongwir, u nongïalam ka HNYF, u la ïathuh ba hadien ka jingïalang ba la pynlong bad u Chief Executive Member ka KHADC, ki la leit ban jurip ïa kine ki shnong ban ym jingkheiñ halor ka jingdon ki briew kiba nabar ka jylla ha kine ki hima. U la ïathuh ba ha ka shnong Lum Muri ki don shi ïing kiba dei ki jaitbynriew Hajong bad 10 tylli ki dei ki longïing jong ki briew kiba nabar ka jylla. Ha ka thaiñ Kalibari ki briew kiba nabar ka jylla ki don 130 ïing. Ha Khaumren ki jaitbynriew Garo ki don 173 ïing. Ha ki thaiñ Diengkaiñ ki jaitbynriew Hajong ki don khyndai tylli ki longïing bad ki briew kiba nabar ka jylla ki don 20 tam ki longïing. Katba ha Dhoram Bosti ki don san ïing ki Hajong bad ki briew kiba nabar ka jylla ki don 200 ïing. U Bah Khongwir u la ïathuh ruh ba ki la ïakynduh ïa u Sordar ka Elaka Mawlong ha kaba ki la kyntu ïa u ban shim khia halor ka jingïoh buhai shnong ki briew kiba nabar ka jylla ha ka Elaka Mawlong. Ha kaba u Sordar u la ïathuh ba la sdang ban shim ïa ka jinglum jingkheiñ khnang ban lap ïa ka jingdon ki briew kiba nabar ka jylla ki bym don ki kot ki sla bad ban ïoh ban leh kaba donkam. U Bah Banjop u la ïathuh ruh ba ka jingïoh buhai shnong ki briew ki bym dei ki Khasi ha kane ka thaiñ kaba don ha ka jaka khappud bad ka ri Bangladesh ka dei ruh namar ba ka sorkar kam pat pyndep ban ker saiñ rshah, ha kaba ki lah ban rung ban mih na kane ka jaka ban wan buhai shnong ha Lubiabari kaba hap ha Ichamati. Halor kane ka seng ka la kyntu ïa u Sordar ka Elaka Mawlong ba u dei ban shim khia ban teh lakam ïa kane bad ki la maham ruh ïa ki briew ki bym dei ki trai jylla ba kim dei ban thiah jaka ha kane ka thaiñ. Tang ba phi shim jaka na u Sordar te. Phi siew ïa ba jaka ne phi siew? Siew, siew. Ma la ka snem ba hap siew. U ai kot jingthoh ïa phi. Ai da ka barit kam to, ba ka ai da ka sil Sordar, bad ka da ka ba sim jingïoh ka poisa to ba sign. To pyni sa ïa ngi ita nama. Ase ka la gor la sign ki sil ki khajna, khajna. Khajna rusit. Em ka, kum kane kot khlem ai, kum kine ki kynja kot. Kumne ym don re. Em, em, kan kumne em, ba dei na ka barit ka, to ka barit kam to ka kot, ba su sil kam to ka Sordar. Ba sim khajna, ba sign ke. Jang ka jang. Da, ang le yagra de kham ke. King ke de ora tam sa ke. Da. Khlem ai jingthoh ei ei em. Tang ka receipt. Tang receipt. Em. Kan ba receipt barit ba long ba ki kot rum de ba heh ba long barit kam to su sil beit tang ki jong Sordar. Ba sim khajna da ka bro ba su sign kam to. Katno tylli u shim ka bat. Shi snem uwei. Shi long shi bnai shim ne shi snem. Em, em, shi snem. Haduh ba la kut u bnai ïa ba ka December. Hap wan shim da ka December. Ba mu shim da ka December, shim da ka January. 150 shi snem. Em, hooid, ka ïing sien. Tang ka ïing. Kata ka jaka ba shim katno? Ki jaka ba dei ba shim da ka jong te. Katno kita? Ki jaka dei prai ba shim katno. Tang la peit ka ïu. La sa sni ka receipt. Kier ne. 100 tyngka, 100 tyngka shi snem. Oh, oh. Te ha kaba nyngkong nyngshap, na ka liang jong ka seng, halor katu ka meeting kaba la shim ïa ka rai, ba ki nongïalam shnong ki dei ban shim ïa ki sienjam ban bud dien halor ka jingwan buhai shnong kine ki jong kine ki bar jylla ne ki mynderi kiba ha kane ka thaiñ border kaba dei ka Pyntha Umda ne Ichamati. Te na ka liang jong ka seng ngi la wan ban jurip ha kine ki sngi, kiba ngi la ïaid ïa ki thaiñ border bad ngi la rung ha ki katto katne tylli ki shnong. Bad ha kaba ngi la rung ha ki katto katne tylli ki shnong kiba dei ha ki thaiñ Ichamati, ki thaiñ Pyntha Umda ne Ichamati, kaba ngi la rung hapoh ka Lumuri. Ka Lumuri kane ka shnong ngi lap ba kiba dei ki riewlum, ki bym dei ki jaitbynriew Khasi, hynrei ki dei ki riewlum, kata ki don tang kumba shi ïing kiba dei ki Hajong. Bad ki non-tribal ha kane ka shnong, ngi lap ba ki don kumba 10 tylli ki longïing. Te haba ngi ïaid pat shapoh Kalibari, ngi la ïoh ïa ka jinglum jingtip jong ngi kaba ki non-tribal hangne ki don kumba 130 ïing. Bad ha kane ka khaw Umrin kaba ngi la ïaid hangne ngi lap ba hangne ki don ki jaitbynriew, ki dei ki Garo, ki don kumba 173 ïing. Te ka diengkaiñ kaba ngi la ïoh ban rung hangne ki long ïing jong ki jaitbynriew Riewlum hi, bym dei pat ki Khasi, ki dei ki Hajong, kine ki don khyndai ïing. Bad ki non-tribal ki don kumba 20 shaneng, kumba 20 plus ei ei ki don. Te hapoh kane ka Dhorom Bosti pat ngi ba ki ïing ka don tang kumba san ïing kiba dei ki jaitbynriew Riewlum, kita kiba dei ki Hajong bad ki non-tribal ki poi kumba 200 plus ei ei ki ïing. Te kane ka Dhorom Bosti ka dei ha ka ilaka, ka dei ka jong Hima u Syiem ka Majai, ka Majai. Te haba ngi la ïakynduh pat ïa ka jingshem jingkheiñ kyllum jong ngi ba ngi la ïakynduh ïa u rangbah shnong jong ka Shemati, ba ngi la ïoh ban ïatai ban ïakren bha haba ngi la ïoh ban rung ki katne tylli ki shnong. Bad ka jingkheiñ kyllum hi ki long ki non-tribal kiba shong ba sah hangtei ki don kumba 500 plus ei ei. Kata kaba dei beit ki bar jylla. Te na ka liang ka jong ngi haba ngi la ïoh ban leit jurip bad ngi la ïakynduh ruh ïa ki katto katne tylli ki shnong bad ngi la, haba ki la khot ïa ngi sha ka jingïakren bad ngi la mana ruh ïa ki ba kim dei ban kam trai ïa kine ki jaka ki jong ngi, ki jaka jong kiba dei ki jong ki paradoh parasnam jong ngi, lada ka dei ha ki nongkynti ne lada ka dei ki shnong, ki dang dei ka jaka jong ka shnong, ka jaka raid. Te bad na ka liang jong ki ruh ki la kubur ba ngi kim shym la kam trai ei ei ruh bad ki la batai hi ruh ïa ngi ba ki shait siew hi ïa kata ka musur sha ka shnong, kumba ki shong wai ha kine ki jaka. Te bad haba ngi la ïaid kumne te na mynta ka sngi pat ngi la wan ban kynduh noh ïa u sordar jong kane ka ilaka Mawlong, bad ba un shim khia halor kine ki jinglap ki jong ngi ba ngi la kylli hi, ngi buh ka jingkylli ruh ïa u sordar ba kaei ka jingjia kaba jia haduh katne kaba kine ki non-tribal ki ïoh ka lad ka lynti ban leh trai ban long trai ha kane ka jaka, kane ka Pynthah Umdan Shemati kaba ki trai ri trai muluk hangtei nga i kumba ki don kumba tang 2% ei ei, hynrei bad kiwei pat ki jaitbynriew ki don kumba 3%, hynrei kiba kham bun eh ki dei beit ki briew kiba nabar, kiba dei ki bar jylla ne ki mynder ri. Te ngi la wan ban kylli na u sordar, te u sordar u la ong ba na ka liang jong ka office jong sordar u la shim khia hi ban shim ïa ka census, bad ngi la ïoh hi ruh ban peit ïa ka record, bad na ka liang sordar u la ong ba un sa phah hi ruh ka copy sha ngi, bad lada u la dep leh ïa kine ki baroh ka la dei pat ka bynta kaba ngi ruh ngi ong ïa u sordar ba ngin ïa bud dien lang, ngin ïa trei lang ha ryngkat ka shnong, khnang ba ïa ki briew hi, ïa ki non-tribal hi ki bym biang ki kot ki sla, ba na ka liang jong ka shnong bad na ka liang jong ngi ruh ngin ïa trei lang ba ngin ym ailad satia ba kin shong kin sah ha kane ka jaka, kane ka jaka hangne hapoh border Pynthah Umdan Shemati, namar ba ngi pyrkhat ba ka lawei ka pateng ka jong ki pateng ka jong ngi ki ban sa wan ki dang donkam bun bah ki jaka kiba ngi kum ka jaitbynriew ka nang roi nang par nangne shakhmat. Te lada kine ki jaka la ïoh noh ban kurup ne ban buhai shnong da kine kiwei pat ki jaitbynriew kiba dei na kiwei ki jylla ne ba dei na kawei pat ka ri mo, namar kane ka dei ka khappud bad ka Bangladesh. Te ngi sngew ba lada ngim shim ïa kane ka sienjam, ngi sngew ba ka lawei ka pateng kan long noh kum ka jaka kaba shaei kin leit, kin long noh kum ki refugee ha la ki jong ki jaka. Te na kata ka daw haba ngi la ïa kylli shuh shuh ïa ki jingtip na ki nongshong shnong shatei, bad ki la ong ruh ba ki border shatei ki dang long palat kiba bym pat biang ka jingker ka jingda, bad nangtei hi bunsien ki briew ki ïaleh, ki briew napoh Bangladesh ki ïareh ban kiew ban mih, bad ka jaka hi kaba ki pynlong jaka shong jaka sah ka dei beit kata ka Lubia Kalibari kaba ngi u sordar mynta ngi la ong ba kham shim khia ïa kane ka jaka. Namar ki ïathuh hi ruh ba kane ka jaka kaba ki briew ki non-tribal kiba la shong la sah nangne bunsien hi ki shait leit hi ruh ban shim lok na Bangladesh bad ban wanrah shane lada dei u shynrang ne ka kynthei. Ka kynthei ruh ka leit ban shim lok nangtei ban wanrah shane ban pynlong ïa kane ka jaka kum kata ka jaka kamai, ka lad kamai kajih jong ngi, jong ki. Te na kata ka daw ngi Ngi sngew ban ong ba kane ka la dei ka por ïa ngi iwei pa iwei ban kyntu ruh ïa ki para doh para snam, ki dkhot jong ka jaitbynriew ba ka por ka la dei kaba ngi ngin ym ong shuh ba lano ngin kyndit. Bad ka por ka la dei ba ngin ong to kyndit bynriew noh, namar ba ka daw ba jong ka jaitbynriew ngi i ba ka don hapdeng ka jingma ka jingsyier. Lada ngi kum ki dkhot kum jong ka jaitbynriew kiba ïalam ban peit na ka bynta ka bha ka miat jong ka jaitbynriew, lada ngim shim khia bad ki para doh para snam kumjuh ruh kum ki riewpaidbah ne ki nongsynshar shnong, lada ngim shim khia ka long ka jingma kaba khraw na ka bynta ka pateng jong ngi kaban sa wan.